Ningkong Jingiaseng Samla ngi aingu U Blei bang yo man pelong ya kani kawai pat ka program kaba idei ba ki Sur Iaroh U Blei ha ka bangin yo snow ya ki Sur rwai ling ba ki khun samla jong ka balang nyanget nambar kata ba kani ka program kan dalong ka jingker khu ya pi baro ki ba pek bat ngap ya kini ki Sur ba pher jong kini ki khun samla ling ba kani ka channel Dia kani ka por shoa bangan IT, Hai Miss Azilia Kharbuli. Ya ka ba in host ya kani ka program. Tungin ni sha score ya ka tien ka jong Blei. Bat ban IT ru ya kani ka program. Ha ka jingialam ka jong Blei. Ngan puli na ka sam ka ba handru pinyo ka khat ka ba saw. Ki kentin ki ba ong kumni. A to ai ba ki kenjaban riu. Kin ya sngobha. Bat ba ken rwai namar bakmen. Naba men bichar di kikinjaban riu da ka hok bat men sensyar ye ki jaj ban riu na ka khandau kum jurun ka sam ka basan phukhandai ki khat ka ba khat nyau ka ba ong hame ko ka bor jonga ngan rwai ki jingiaroh nabar U Blei ulong ka kut bajrong jonga U Blei ka jing isnei jonga ken to U Blei ker hu kini ki kentin ki bala pen ka ni ka por to ngene pha su ha ki jing rwai ngene rwai Kukpa jangi bahab neng kat nu gidap da gaji songu ka bakrau yame ablei namar ka jingner kat ba gaji alam ka jame ya ga jingem ka jangi iwei pe iwei kum ki khon ka jame wat hapning kini ka jing ka bangi de banyai lengba kini ki panai baro nyai ngo ba ka sangti ka jame ka dor kat bat kumta atra yo ka por ka ban syakri ma penembrom ya ka kerteng ka jame tra hoi kum ka jing samla ngi don ya kini ka program ka bangin pelong ban rwai ban yoro ban krau ka kerteng ka jame Di dua ya kejing alam kejing kerku kejama, ya kejing pen kentang kejama ikino isim pentah baro, bagi sur ke bagi kin pendan kam ablei, kan long kejing kerku, naga bentah ke burom kejama, ayu ko try ngenong khmat jama, namar kini baro ngapan haka kerteng ke batyang, bat ke badan bo tambo try no film jingi express, mentah bat hadu hala kertaru, amen. Jadi sian ni pediang semua bahat pi baro asyik ni ke program ki Sur Iaroh U Blei lingba ni ke YouTube channel ni ai ke Blei pi baro ki bapet ha kerteng ke batiang tam U Trai nong penim jungi uji sukris baro lak bait ni kan mau ke tu ke parsi ke ba uji su bal ula batai ke parsi sepang ke langbrat ke balajano ya ke bangi la ban shem na ke gospel Matthias ke nong ke bakat pra ke khot ke ba shipo hadu ke bakat saw hakani ke parsi ni tip ba uji su la wat ke ta ke langbrat ke balajano la ban mudur bahaba uji su la shem ke ta ke langbrat kata ke langbrat le se ke lawan ban sno ha uji su bat uji su la ra ke ta ke langbrat ha ki terpeng ki jong u aba uji su la ra ke ta ke langbrat ha ki terpeng ki jong ungi la ban mudur bakata ke langbrat kala yo ban mat ke jingsuk ke bajanai ke ba uji su hi ula hangi baro kumta ali mintang ni snap yakini lai tani jing rwai ki bangin yo na i ke baning kong na i miss inobel kar kongor ya ke ba ar nin yo na i miss piba suk langs imle ba ke balai nin yo na i miss lami shamajau ya snap ayu baka ketien U Blei ke ban ong hangi lengba kini ki Sur jing rwai Jingia lenti ban thau shaka thong bun sien hanga ka pin shayong hakimau jam jing im ngam la shem kum no king kan long o ben ban try u kular ka jing jopan ai la da sha u Jing suk ba jing ngen min sim what's no kuslai Ka jing
Lada pimpat IT bat raya ladi hang nula jing impin pinchong bat karai ban ai lo chu trai ban yo la kanong oh tu perkhat pamen ta bat raya ladi hang nula jing impin ai la chu trai ni shaka berthei la jing empin rai ka jing su ukular happy ka jing tngen ha jing long rang li uba phai shaki ba khuslai bat pla sakma Kajing sung ukular happy Kajing tngen hajing long rang li Uba pai shaki ba khuslai bat pla sakma Oh pilawa jing suk na berthei Oh ben ban ki long le no Kajing suk min simba shisha try ukular Kajing suk min simba
yang ti don bor jong le tu lam yang ha bring ri khao ba e ni ring kat pat me ngadom shep ding ka bas niu cứ tên jong me shakler ki lum trai nga kinti ya ya nga trai long ya nga trai lim ti ri khao ba e tin ya nga trai ram ya nga trai ha ding ki jing ya le ring kat pat me ngadom shep ding ka bas niu cứ tên jong me shakler ki lum trai nga kinti Top she top na yat lenti ha jing yem man kasi bun sin ngadap tang jing bisa ya ki sen jam gang ashem ay ban lam sha jing em me day kala chika jing te Try no once no haki terpenjong me ya kilat bangiyan ngin pe takmat bakan jaman sim ngite me long blei ka jing shai me long blei ka laway atray hami lawan ban snow Yaki ko siu trot ki jongi bangi jaman kasi jeng pen shine por hang ito ay nang basen jamang ashem lenti jong ka jeng em day ba mi penyi tamen bare Try no once no haki terpenjong me ya kilat bangiyan ngin pe takmat bakan jaman sim ngite me long blei ka jing shai me long blei ka laway atray hami awan ban snow Tunang pensyad botrayangi Bat ben klan jing jongi Jing shlur kutray ang ito Bangin yaro kerteng jong me Bat yalap kerteng jong me Milong U Blei Shabam juko Try no once no haki terpenjong me ya kilat bangiyan ngin pe takmat bakan jaman sim ngite me long blei ka jing shai me long blei palaway atray hami awan ban snow me long blei ka jing shai me
long blei kalawe atrai hame mawan ban snow Tikum tu mentan ni layo sngoi tu ilai tu ligi jingwai. Kini ki jingwai shisha ki lepen kin mawingi ki jing eat ba ki jong blei. Mentan ni beteng gini ke program badin yo sngoi salai tu ligi jingwai. Henry hashwa begin sngoi kini ki jingwai akwa ban shipen kin mawingi ba roi tu ka parshi ka ba jisu la ong ka parshi khon sarong auria. Ling ba gini ka parshi sngoi thu shisha ba khon sarong auria long shisha tau kana samla u bala ya rumah ki jing im samla ka jong u. Henry ukpa jong u yai wat habau ni khun ula wan phai shala ying khpa ula kudup yu ula shim yu kumba ulong klem kunu ka jing kan tan kumta ru kani ka long ka jing sneng yangi ki khon samla bala dangi la kumya limti ngala kumya rumah ka limti ka jongi ngim dei ban shep ting ngini ban wan sha utrai kumba ngi long utrai un shim ngi un kudup ngi hakil hokti ka jing et ka jong u ngi snap si kini lai tu gi jing rai hakaba saw ngi yo ya ka jing rai na I Mr. Albert Suting hadian katangin sa yo na I Miss Clarissa Kalmau long but hadian katangin yo na Miss Usina Kalkungor ini ngap ikini but nginya bersang ban palang ja kajing iet ka jong blei yangi Kalenti ngom tim ngan poi sha bun sin nga kle la u nong thao nga slan ban yan marwe ngas ngau kumba nga klan la bor la di mat kilap hangme kalenti kacngai angme kun samla em what let you play your love ka jing ma Samla ngajiatang marwe kalenti halmi akap berthai ngasiau leran bangan yat hasenda jong ipa imei ya senda U Blei asanya hakilo banyalam kalenti ngam ken mau ya U Blei kabakun tang jingdom ngayo I jing snow pagi ka sermiu ya kalenti ka mensim ka tu satma mana kasni abadon tang marwe kijuan la tang jing jao umat imei ngam ju sut nhau ngaj ngai na ki para tang bat kilo ibanga mensim ngapen sopa uramakor ngamdon halakamon lenti ngayan dajing sarong ya kemet kentang U Blei ngaleka bun samla kingo aki jing
Bangan yan hasenda jong iba imei Ni hasenda U Blei Ngasanya hakilok Banyak banyalam kalenti Kamken mau ya U Blei Kabakut Dang jingdom ngayoi Jing so pagi kasurmil Ya kalenti Kamun siem kaju sakma Mana kasni Abadon tang marway Kijuan lah Tang jingjau umat Joseph Udon Hari Nongway Urom Uri Kendong Lenti Uyai Ajan U Blei Mansnyat Uyo Bankong Ngadon halakari Ngajai U Blei Donut ka hang ni balai U Blei bishar yami Luken mau Un samla tutin U Blei kam Jingiaroh Samla ngajuyatang marway kalenti hangni aka bertai ngasngau leran bangan yan hasenda jong iba imei dia senda U Blei ngasanya hakilok banyak banyalam kalenti Kamken mau ya U Blei Kabakut Dang jingdom ngayoi Jing sngau pagi kasemil Ya kalenti Kamun siem kaju sakma Mana kasih Abadon tang marway Kijuan lah Dang jingjau umat
Paralog ba it, katuwing la poish ka bakut jang kaniga program, ngait scam ni la yo ek jing mentoy bi jing hikai, pat ki jing ku ki babhatam no blay ling ba kaniga program, kala long shisha ka jing ku ya nganing kong para ngait scam ba kala ra ek jing long men siem ka jong pi, halaki ying. Kum tang ai ku blay pi baro ki ba pet ya kaniga program ling ba ka YouTube channel, ai ku blay ru ikini paralog ki jongi baro hen riengut, kita ai ki jing rwai ki jong ki. Hakaniga por ngan khot no ya i story jongi ipas irreverent ti khar ko ngor be en ai ke jing duai in bo ke jing duai ban ai ru ke jing kur khu penwai Nyai ngo U Blei lembaga ni ka program ka bangila yo banyo sngowi ki sur jirwai ne ki khun samla banganget baklalong ka khubor na ka banta jagito baro ki bapet basngap ya ka ti ha ni ka por swa bangin penwai in yo ya ga ban bo ti ha ka jing duai ki mat jing duai ka bangin bo ha ka ni ka por kalong bangin duai ya ka jing kur khu ga jong Blei Naka banta ka jala ka jongi kari India bat kiri ha ka partai baro khamtam ba Blei undor kat bat kin nong yalam jong gari ber ka partai baro ko wei bakin yo ya ka jing stat ber ka jing yalam ka jong Blei ngin doa ya ka jing pin khya ka jong Blei ya itu ki ba shak ta ha ka ni ka jing pang COVID-19 bakin yo ma ya ka jing pin khya ka jong Blei bat ki wei ru ki ba pang ki ba shitam bat ki ba ma ru ya ka jing duk ka jing kerdu Ngindwai nagapta ki doktor ki nurse ki badan ka banta ka bakhmat ban sumare ki tu ki bapang ki basitom bau Blei un ker khu yaki kunai ka jingkot ka jingkha ka police department bat ki wei ru ki bay troilam ban yada naga banta ka jing sapriang jong ka ni ka jingpang COVID-19 hoi ngindwai ru bau Blei khamtam unang pen scam ya ka jinget jengki khun ka jongu bakin yo ya ka bor ya ka ban shakri bat ban sakiru ya ga kerteng ga jago tu gini apa U Blei ha ka jing duai tu gini duai ku pa jangi bab neng kum ning wan ga ban pau sa sisi na khmat jong me ban ai ngu ya me U Blei namar ka jing don kat ba ga jalam ga jong me ban ngi wan ha ga ni ka por kham tam ban bu ga jikat pa na khmat jong me naga banda ka jela ga jongi naga ta ga ri India hi baro hoi bat ki ri ha ka parthai baro hoi bat kham tam bi gi nong sanchar ga jong ka ki badan ga banta ya ga ban sanchar ka ri bat ka parthai Bakin yo ya kita jing start ka jing syam khang kabada umen sim ko jong me
Hoi ngi doai ru ahmat jangme na ka bantai ki tu ki bala syakta haga ni ka jingpang COVID-19 ablai ki badon haga jing tiap pang ke jongki ngi doai ke jing penkhia ba ka kerteng ke jame Jesus Kristus banan sarat kin yo ke jing pelan kin yo I ba melong ublai ba krau bor ba melong ublai ba don bor bat ki wei ki ru ki ba mat ki wei ki jingpang sitam ba me disney mandam rekat bat ki tu ki baduk ki ba kerru ru ablai ya ga ba me disney ya ga ban kerku ya ki ru kumju I doai na ka bantai ki doctor ki nurse ki badon ka banta ka bakraw ablay ban irap igitu ka basya kta ha ka di ka jingpang ya ka bamen isnay mandar kat bat ki ho ya ka bamen ai ki ka jingkot ka jingkya men ai ki ka jingstart ka jingshampang ho ngi duai ru akhmat jame na ka banta ka police department bat ki wei ru ka bayatrei na ka banta ban yada ya ka jing sapreng jong ka ne ka jingpang trai akhmat jame ngi wan ru ban bu ka jingkat pat na ka banta ki khon ka joma lemba gi ni ka jing ai lendi ka badap da ka jing e ka jing le a bangi nang la atrai ban pen skam ya ka jing e hame bangi nang la ban shania hame ki po baro shim atrai ka burom ya shame namangi pani kini baro haka kerteng ka jong trai no pnim jing Jesus Christ pada ka bawai no tu dai ba ka jing ai Jesus Christ bol trai ka jing e blai pa ba bam jukot lem ba ka jes lok ka jong men sim ba khoi kini ka jing ker khu tu ka lor kat ban ngi kum ki khon ka jome bar ki tu ru ki badan pe ka jing pang ka chitom bar ki tu ki ba ma ka jing e ka jing le ka jing ka du ka jing du ka jing du kini ka jing ker khu ke ni long kat nadu menta ba chide ki ba bam jukot ru amen